Hinong Troy Asha ki bahap hapo katanat kakot kakia kajila kilaya kenduk lang hapo ka Shastri jong ka Meghalaya Asha Workers Union ha ka conference kabasan kabala pelong hajayaw siap lum pelon community hall ha ka shitarik uluber ar pulai ha ka tegisngi la pelong ru ya ka jingjit nongkit kam thamai jong usnem ar pulai hadu ar pusau ha ka bala jit biang ya ka kong Mira J Mersing kum ka president ka kong Bada Hun Shisha Dakar kum ka general secretary pat ka kong Fiona Liza kum ka treasurer ka seng habaya kran shakilat patai kubor ka kong Mira Jimer Singh kalaya thu ba ka seng ki nong trei Asha kin yai budin ban pinkan mau ya ka sarkar jilla halor ki jingdawa ki nong trei ha ka liang ka jingpin ki no ya ka tulom na ka benta jongki dengan Pak Ikijin Kublai seberang Fajki Asha jong kami Meghalaya Sydney ki belak penjawab yang asosiasian bangalak banlong bang ki presiden ke Batumai jong kami Meghalaya Asha Workers Union ti katong kebahakhmat kebangadon kelongba kumtu kumbah kisem ki bala adep nakaliang jonga ngaju alami ki Asha bangin letpan ya ka pisa nakaliang jong state government bakin ketiu mo namarba ki tiutang arhaja tengka hagsi banai ke basang dor nru tengka sisi tinggi sungguh bagi Asha jongi kinom lah itu kin ta tinggi la don hiru kecing ekran bat ki health minister ki bala lek barim mensua kum iba al hek nang tai James nang ma ki nakalin joki ki la pular ki ong bangi ngin examine suai ka kam ke jongki Asha kalong kumnu ti hadin bangi la dep examine ki ong ngin sa aya karai ya pi bakat nu ngin la ban pentu te hadin katu nakaliang jonga ngalak persang pangan budin rei ka klempoi syai te kathong jonga kolong bamenta hadin mangala ayo ban bat beng kum ke presiden jongkol Meghalaya Asha Workers Union ngan ha ban pen mau ya ke state government ki jongi halor ki jingya keren ki bamen syua bakadai ban pen kiu no ya ke siu jongki Asha nakaliang jong ke state government kada hadu menta nakaliang kapending dius te kanom dadon syuhi ho kidang don ki jaka ki basa akut kendiat kan sot di hak bayade bat ke MMBS ngila ya keren state hak bayade jong ke NHM bat ke health department ki ong kapisa kala poi stang bagin ya pelaj no hi jangan haration kin sa pelaj no hi kabaya dai bet kini ki pending dius jong kisnem ki baladan ika jige ma khat e ma ki Asha ki ko kajing ka bahakmat jong ki Asha ka banangkong kadai hi hakaliang kapisa ka tengka nambar kajing trai kala along sebapalan kala ka duty kala along so heavy na kabanta jong ki 24 into 7 hours ki haban le ka kam ijing se wilong idai be incentive na kaliang jong ke NHM dela da ki trai ka kam ki yo la da kim trai ka kam kinom la ban yo bat kumcuru kidon kikis kibaki Asha kilong ready bantrai kilong kulai bantrai rei nakaliang jong ke department hi ki health department mo kum ki VHND lada nakaliang jong ki kim la ban pha ki staff kum ki NM kabut ki Asha kinom la ban claim ya ke VHND incentive te kabut ki jingyo jong ki karir sabapalan te takadaw ban nakaliang jong ngi kwa ba state government kanang le ai bakan nang happen he shu ha kabaya dai bat ka jingsiu jong ki Asha kanang ki nang la ban trai kampai kana hajar iti dawa ika sektor aktif ta ko nakaliang jong kami Meghalaya Asha Workers Union hak banang kong ngi ong ya state government bakan penkiu ki jingsiu ngi klembu kono ngador ya ailat ya ke government hi bakan jet lane bakan perkhat kat lu kala ban ai re baka klem ai kumne ladang ya pet ket kum ki dor jong ke bamenta misno bangin dawa bet kum bakan dai hajar i ha ga shi balai kenang baki Asha ki la ban im kum balai spat ka ha sisi ora ka sarkar ngimban sengin haban mi shamandan la ngimban sengin haban sangya na wadi gijing trai kamru namba ka duty kala along so heavy nginom la shu bangin trai ladangin trai tang ya ka kam Asha kamut ki Asha baro long kinom la shu ban pendap i kijing don kam ki bahayin kijing si barin
Dia la dangi nom trai ki kam ki chong ki ru kadai ke duty ke bamaki ki la abu ki ai bai order ki asha. Hoat ki ong ki asha ki dai ki nom trai man soba nrai mentai ka kampat ki shu ai da ko hukum ki asha bikin haban le kumta kin haban pendep kumta. Hapok kata sini la ni hapok kata kenta.